na prank kirang ba ke blon poi ha jaka chat ngan jong ba adan ba se ambot uba amazing kurba we ni kirang ba paunam ba hagani gisngi urwan poi dang step mta ka sngi ka arsan tarik jong jemang arhajar arpulai man ai museum ya uba adan bari ki pat kinelam jong ka seg BPP hagadi ka jingele persya ka jong ki bantawana ka sarkar man review no ya ka state reservation policy ba bising wala poi ketika jaka dang step bal i bule syong man penskanya uba adan hakati ke jaka papelong ke cik kan. Lalu ba amazing la don ruki ipat ke riurang ba ki lawan man pelong jun ruai kerpang lalu meniam step hakati ke jaka papelong ke cik kan. Dan kun jomik ba ada. Bijeng kan jalan ti.